ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ukur tang jaga seng Kongres nama pelang dinggi konstituensi ba George Sun hakashitrik rempang arajar pausan ura tap kerteng benyakun ni ke election MDC ciki yang darbar tawan jang ka khasihus atan District Council keban serlong akar poitrik rempang arajar pausan. Haba keren jikilal patai kubor di meladep ban tap kerteng ba George Sun ulu ong baga jingmi jang usyak hamad banyakun ya ke election kelong penklan yaki it ki hima yakriti ke dostor belabu do ulong shwa man shwa babanya ada ke kendo ke siap jang jai penriu kat kum mala pen kubor daga keret bahenriu jang kriti sensyar kari India. I, Mr. George Grandson, having been nominated as a candidate to fill the seat in the 21 Moplang Dingli District Council constituency, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Nikong ning shap bang yele ekne ka election MDC na ka party congress kalong ba abang alich pai ba nga kanong rim ka banikong kalong ban penne pensa ya ka jenglong kerpang jong ka ri ka jat ban ri jongi ba kita ki khandau ki siap ki keriti dostor jongi but ka kongsan kalong ban dang penkup bor shushu ya ki snong ki thau ya ki et ki hima ya ki dorbar kor bat kiwe tika dei holor kata ka nongrem ka ba nga kat sabangalet ka konsensi ba kowe bat nga kermen ba limba ka jingker khu do bat limba ka jing thosun jong ble bangin poi sha thong ban pen orlong ya kata ka jing angnot ya kata jing thmu jong akum u kertong jong kani party ka jing mi jong ban yukun kani MDC election kamut satya bangaya le persha yo sitting MLA lan yo sitting MDC ngong mi kata ka jing ka nongrem ban pen khlan hi ya ka riti dostor ka jogi halor kata konong rem bat khamtam ban kumbang laong mentan ba ban penkup bor susu ya ki snong ki thau ya ki ki hima bat kumta terter tinte ka jingmi ka jonga kam dei ba ngaile persya yo sitting MLA ni sitting MDC menta ka ba kham kongsan menta kalong kumbang ngilayo lingba jong ka congress party ngilayo ya ka state lajong ha ka khatkhandai spa nyupuar ban ngayo ru ya kani ka 6 schedule te ka bakham kongsan menta kalong ban nang pen khlan shushu ya kini ki ai ki bladon po district council katkum ka jingdon kam jong kapor but om tang kata ru ngidon kam ban check ya kini ki lada de kini kum ki trading license bat kum ta ter ban check nomor bon hi sen ni julap ba ki don bon ki leakage mo hakini te lada ki paiba na mo plang constituency ki ibet ba ki jit yanga ban ngakermen ba ki ai ka jingshania ka pura nga ngan kamat ka ba kongsan ka de kalor ban check ye kita ki lesi ki leakage ki badon nang ni nang tai bat khamtam ban pen khlan ka ba ong ban pen khlan shushu ya ka 6 schedule kat kum ka jingdon kam jong kapor ka banikong sap longkat sabang alet sa ka consensi hoj ka na ka seng congress hadin ba ki declare kam don thre ka de shibnai tam khandiat te hadin banga syang man ka consensi boro hi ki bri kitang shutip wan khun badep ki ami bat ki don le ki rangba ki temen ki ba jau mat ru season ong bawan ta khun badep ti kumbai pai la shakri ka te consensi la kata phusnam im ju pet shiliang ino ba he no baret badok no baraspa ju kudup ya baro tenga kumu khun ru ngan bot ye kita ki dinjat ri pa ban nang ngan persang ban pentre kham ba shushu nam ta kani ka consensi Moplang dingi consensi ka jongi te ka jingjit jonga nam ta kani congress party ka long kumbang laong ba ka de ka congress party ka ba ai ya kata ka state ka jongi au khat khandai spa nyupuar but ka de ka congress hiru ka ba la penkup boringi bingba ka 6 schedule but de halor kata bangarung ban yakhun ya kani election na ka congress party ban penkhlan shushu ya kata ka bor ka bla ai lingba jong ke congress party ki ba hai ki por ki blalet